Bunsin ngin smooth ho ya kasap bangidon klem da persyang. Barhabangi persyang ni yo ya kajing syampang ke besyai. Bar kajing ya lenti isam nasi ta Amerika maulong kalong kawai na kinuksa habangi kren ya kata kabenta. Isi ta Mary na du ba idang kena ilong ikena ibeslur manshim benta kirinsan baper. But dailing ba kini kirinsan insa smooth ho biya kasap awai ba idon but suki pasuki ilatang penjana yala de haka ni kasam but ilong ru idukon jongka quavers chamber choir shillong but ilala ban poi nakawai kirinsan shakawai pan kibakan thop yakijaka keleng kumham Mumbai Delhi Rajasthan Pune but kiwai de na kajing song yo mensiam banang penskem shu ya kajing angno jong i haka kamrwai ila sengru ya kaban la jong kata ka ZMB hausnem arajar R4R but namar ba ilong ibrio ibakwa ban kershan yaladi haki benta ki babon but ban yo artat tanang yai rwai ila sengru ya kamladi kata hausnem arajar arpusan daka cloud pickle haka ba ishat yaki asha ki babon jat but penyat yo yaki amtang hangni hajala jangi Henry Shabaru kumjo Isita Mary ingat badaka jingyai minot ka jingyai sha bat daka bawat kilat kilenti nila ban poi sha kanu ka thong ka bangibo kumjo ru habreng kita baro ni dairu banlong ki baslur bat ki basnouret banle ya kanu ka kam Keblai pi barong ipriang sompai pi shakawai pat ka benta jong kerempai menta kasih ngidan pedang jingi ya isam la sita Mary Karmaulong iban sam ya kajing ya lenti ke jong i hakikam ki jong i kata kum inong rwai bat kum juru kum ibasang ya kakam la jong te bangen tip company ya kita ki benta ba per alingin ya paish i menta Keblai sita ngi priang sompai ya pi shakani ka program jingi but shawangin pai le se shakikam ki jong pi le se pilaan pi itu kendiat ya la dena ka benta ki palok ki jingi kerteng jonga kade sita Mary Karmaulong ngasong ngasa samairang bat ngasa shalong ru pok se kublai sita ya kajing pedi itu ke jongpi ngidap kajing keman ke bakrawan sam kajing ya lenti ke jongpi di kendiat le si ngini pai shwa sha kajing long kena ke jongpi kum ke kena pilong ke bakumno hato pilak jusong tanat banrai na duk ki por kena ne kumno naduk dang kena TM ngam pat jorwai re hendai haskul kum tu mang ijit don kini ki dan ting don kini ki teachers day don kini ki program ikum tu ma te ngi dan kam dong chat let chat dan kam dong roi let bet man ki program kum tu kan te hadin dang tu la astang kham he ndang la chong class 10 te ngi don kini ka school week te ngi don kini ka Saint Thomas talent kan ba kat badan sap tu ma teng ong ni ngatengam dan ong tip ngelik ka ma ban shimenta nalor bang ade house captain hatu kapor te dan ba shimenta te hablit shimbet hi tengah lit ruai ken hakata ken sedang ban ruai tengah lit ruai do ngasu thap ka keti dan jingtem dan ngathap ka keti tengah thap ka keti ngaruai ketu ka jingruai kamai la ka hok away tengah lek lang jingruai pareng ru tengah thap ka keti te ki asyap te ngathap kum tu bakaruai tiki yashat ben tenang tu kan gino hikai baro ki ang syai katu ka stop baro skatu fibure ki ang takin syai katu ka stop baro skatu fibure ma teng ang ani pleng nganang roi se nga ngong takin ni chong nganang roi se anding nga chat tenang tu pan teng ngana sa continue nong tu kan ban roi chong kelas 11 kelas 12
tengah lit ruai kini ki block kini ki district level ki don kini ki kim tu kini ki padai ba nak school kan tengah sim bentanang tu ngasa continue kam ruai jonga kamu nadut ang kena pilong ikena ibaslur nama bun sin ni ju perkat ba ma kum ki kena ngi tiang ban yang hajrong ka rensan don kata ka stage fright ka baki ong ngilong nervous la ngi so seir ma ti hen ring so thu ba ka jing ya lenti jong pi kala sedang nadut ki por ki badang kena bat pilong ikena ibaslur ibakloi ban sim benta ha ki rensan no wat kalong ka ka baso tanat nama ka tu ka pen ithu ya pi ya kata ka sap ka ba pi don le se kum ba pi ong mentan pila kendit bapitip ba pinang banruai pila banruai tinga sari ka sedang nang tamo ba pila lap ba pila syam ya kita te hadu mentala kat no senam pila yang continue ya kan ka jing ruai ka jong pi da kente da ken la sedang na 2014 na sedang banruai te ka bat benta te ngang yat ba shakmat ikan kam ruai ni iba ka sarkar menta kala ai bun bha ka jing kersan na ka benta ki kena samlamo daki scheme ki prepare ki rinsan ki prepare ki programs ki prepare ngi yo iba ka jingwan jing ki program kala ai shibun ka jing ai mensia mi kena samla kendiat ni phai sakta ka benta ka sarkar menta te kala le baha palat phi ya ka long ya baro ki artis ki badan sap hakinu kinu ki liang ru enta ndai shoot tang banang tang kinong ruai ha kaliang ka sports ha kaliang baro ki benta te kini kinong singkam la jong eru te long kendiat ngaku ban batai pat phang ka kam ruai ma maka sarkar kala yarap ling ba jong ni ka scheme CM MGMP ha bun sin kini ki nong tem kinong ruai ki la te ban support la jong nang tu yo ban ni ruai shaki jaka ba pair long kila bu kan ki jaka ki artis ban ruai teling banang tur ngila kan ban kiu shu ya kasap ka phong ka jongi te yimla ban bu ri ma long ding ba ka tu ngila yo ban long ki breu le yo i yangi bangi dan kata kasap te ka sarkar kal arab te ko lanang arab shu kan yangi ban pensilur ka kam ruai ne ka kan ko kam ni so thu ba kini kiren san kum ka MGMP kala ai shibun ba ya ka jingpen shlore ki kana ki ban sam de henry ni so thu ru ba kanu no ka kam ni kendu bai ki jing e ha ka liang rwai ka jong ping ni pai ki jing e ki ba pi sham kum ka no rwai mo ka jing e te babun ba namar ni shani em ngim la re ban em tang na ka kam rwai ru ka de manu ru em to la da pla de be stang ki bala de be ki ba la long be ki ba la khle do kan ban long be ha ka kam ka we ka kam kam la phi ding nong tem ni phi ding nong ruai pila long be pila yo be chatu chandi chatai ling bak jong ka kan ma kham yar pat ban yo ban ong be ki ba yo be ling ba ka tam ka puat pat ban ruai ban em be kan kham yar ma dan be ngim la ban ong ban yo show be man ka sni ngim la ban ong ban chule ruai man ka tayo ne man ka sni man ka por ngin yo si sin lanu te ka jing e ka ka tahi ka we ngiyo iru namar ba pikiran kata ka benta ngiyo iru ba pidon sa ka ka kam ka ba pilaseng kata kalong ka kam ba pin mi ya ka ya ki ashar ki punta ki umso ba le si nga trai kum ka jamru nga trai pla persang ne kum no ka jam teng ba persang ini pai sa ka benta te ka ba pelong yang bangan sedang ya ka kam la jong ka de ka tahi ka jing e ka ba ngam la te ban apek tang na ka kam ruai ma ngam ong da bang ong bangan ngam imre tambalong ha ka por ka bang ngam dan gigs dan show shin chatai te ka penlong yang abangan syong ngalong stress kaya la jong ma te nga perkhat ka nga dan kam ban le ken namar ka por baling nga syong kai te ka kam ruai nga yat bet hi te nga perkhat ngan le ka ka kam te ladang alik tre shakiway te manuhi ban ong ban ai kam ha ka por bangi dan kam bali ruai la jong ngin pep ma te kata du ka syam jing e kenya ki te nga hable kanu ka kam ka balong bet yang ba ka kam la jong bangan suk ba ka kam ruai ru kan yat bet ka kam ru kan yat bet te ladu last year tengah sedang no bangan ongan perkhat ngan le ka kam tengah sedang ban le du ashar ken marbun sin ki jwan kai ki perlok ki beri hayeng asmat haban chat chat tengah asmat haban chat ngan le ki chatni kini kita te ki ong ben ni pite de ban sedang no ban bu dukan ne chat ki ma tengah perkhat ong tarai ngan le du ashari tengah sedang chuan kong ki sok men kan beb teng ta ki sok men kan knai tengah sedang chuan sok men kan bet hi te hadung yang saya ski ashar do ski aka te ki beri kil anang tip nang tu kan ke saya ka kam shkama da hoi kanu ka kam ko pi ong sita
kuma pipi omo ngitre hapo jeng kiwele si kan no ka ba pihak ban buat ru ya katu ka thong ka jong pi ba pi bu kum ka nong rai ma pin yo man lik keluj wan keluj bat haba pi yo bat ban tre ka kam la jong ka long kum ka jing bati ya ka por ka ba ka jing keluj ka jong pi kan ki jing bat pi kendu haba pi sang ya kan ka kam ka jong pi barang sedang ya kan ni te ngaperkat kumno ban penyat ya kini ki asyar jong namar long kabae namar dukan rung amdan tengah syushat bina yeng tengah ong ban penyat ya kini ki asyar kan ngalek kumno te kidan ki parlok kum tu ngasyu ya thu kan tengah bu status kum tu menta te barok-barok bala tip social media ma ba syu page long la page status video ma pi kini te la kali kat no kum tu tengah sedang nang tu kan bandi ki asyari te kajing pat te dan ting ki por ba long kum long seben ong no ba hakapor banga day bandai ruai te dan ru kipor bang haban sa sabar te dan kipor ban yu te ting pat nga lek kumno dan dak ki bayarap kanya nga ma bang tre marwai ru ngam la re ki bahaya dan ki basa lang tu kajing kade ban pen krek kan ban pen krek te bun kam haban lek ki asharu ndere ba ong ban shu yu la long ashar te mo te bun kam haban pen krek te kajing ben krek kin kate kajing jonga ban shat ashar ka bampor ha ting da kisngi da kitayau katai madon ki bangi hap than te ting kasngi kam shit bahar te ki muli ki ai barok te ki sok men ken ki ai dam that bahar te ma te tengah ko ban share khandiat ba la don kata kapor ka ba kajing ka bala kata ka di kajing ka bangam klet chu tharai sha bangin nya shakmat kam ruai namar bun sin nangi te ngi na yeng te ki ong ban pendep sha ke jing puli ki te adan kata kapor bang al join ba ka choir ken te nga klam poi lek class shu ngawan shi shalong ban lek class te nga klam poi shu ken ban lek class la poi ban lek sa na sha mumbai kum tu bang hapsa shi teng snam mi ai ma te na yeng ki ong ba nga sha ra ban lek te nga ong ba na yeng nga kwa ban lek ngak kwa ban lek yang te sas ngutu hi ma phi ngi palit kelas ni kam palit ruai tengok ong hai tengok mon bet kata kam ruai bet hi tengok ong okey ngila ngale la ya dom ru bat ipa shisnam ne steng snam adan bam yakran shu te imi yakran shu namar blai ma i kwa ba yang ban puli ngang kwa ban lek ruai ngajit ba yakamon lejong alon nak masak la kin hayeng mo te haba kum ta mentapat kum no kilong hadil te nang tu ki ken bang tre hok te long ngatre stom ken bangan balik ruai tu ngayat be chakmat te kisa support ken nga te kisa support te nang tu menta kila nang kila support ba shu ken chakmat kila ai men sim be tang le kan ka kamru so tenat kan bakila long pede kila yu ipat ya kata ka jing tre ka jong pi ka jing minot ka jong pi kila kushan pat ya pi tamba long katahi ka jing ngihap ting yap sai la ru na yeng ta kamon la jong ting hap ngap nama kamen sim jongi kamon cha ai chubot mata la dang let chilet tu ngam pum la thaw kan ni ka banta te banyat nga shuhon be kam tahi ngahon bayanga la banyat bangan let ha ka tu ka banta man pendap ya ka tu ka dong pendap ya ka jing puli ni ka ma dan kam hi ka jing puli tambalong la ai la ka jong ka sap te bangan ya ka ni ka banta te ngahon be ya ka ni ka jing ya jong ha ka banta te haba kum ta kum pi omon namar ki bru ki yu i pa bu ki status e kamut namar pa pim dan ka dukan pd kineling baki rinsan social media pi ai kerteng kum no ya ka nga ai kerteng ka cloud pickles kong kumno nga yo ai kan kerteng ru tengin ngadan iwe parlok jonga te ita ile ka decoration gen te ita ai the hills decoration te nga ong ito perkhat lang se kata kerteng jongka asyar ngan ai kumno ma te ilai perkhat lang te ngi ong to ai nak cloud pickles namar cloud pickles te pla sutu hi ka kan di ka state ke jong ma ka jaka syong jong kilo tengok ang ai nak cloud pickles te ngla biang kata kerteng kan cloud pickles hadu menta pio iki feedback la ni kita jing song jong ki customer jong pi kilong kom no hadu menta te kidan bun ki ba ong ba long ba ubes te don ru ki ba ang don be hila ka jong ka taste ma ki feedback te ki don be hi ba ang ba ubes ki don pat ba ang ba uduna kata la ka jong ka taste ma i don te bun sin te ngayo ba good feedback ken
te ngal asdang ru ban supply sabar ban paling bagi pos ki egam tu te ki don ki bun de mo ki ba sa Bangalore sha Rajasthan che ngala pha kaleng gum tu ngal asdang na du mentas mem bangan pha gum tu se tanat kan ba amtang ba phi kut hang ni Henry pila penyari kata kam jong pi shawi ki benta jong ka rimo nama lesi ling bagi parlok ling bagi bayi yang kila nang yo jing tiap semua tenat bani iba kala nang kiu kata ka kam ke jong pi te haba kom tang ini pai biang kan dia ceka kam ruai ke jong pi ru hoi pi yo e karan sana ka MGMP mo Henry hato light no na ka MGMP pan hakino ki jai ran sana ki ba pi juai hato pi jule ki music videos ne hato pi judon ki rinsan ki bakter pang kuma ki jing khawai ne kum taken ki jat rinsan ki bakku bun mde tangka bangarwai betang ha po ka project jong ka CMMGMP ma ngala le haswa jong ka taru ngala don chabat kawai ka kwaya hadu mantar ngadang don bet hi ka koivas shamba kwaya na shillong hi ngala dan hang ta sans na menta te bat ngalit ruai ru hi kidan ka ban la jong ngadan te ngalit ruai kaleng gum tu shaki ba ya tho shaba birthday te dan kini ki private event gum tu kidan ki bro ki ba shuwan na bar ki wan kai gum tu shani sha ka ri ka jong ni ma te ki kwa yang ni kan banyak slow na ki nong Meghalaya ka sur jong ni te ki ang ni dan kam mang ruai gum tu te ngaru ngashe dan ba khot gum tu te ngalit ken ngalit ruai ha ki dan ki bon ki benta long kum ki po lada kiwan ki tourist egam tu apa apa malki jongka hega hang tu la bun sin hang asyik let te bun sin asyik yak kedu ki bere ki bana sabar nang tu semua tenat bahan namar ba pi klembu katuka jingkut tang na ka benta ka wei ka rinsan pila penyari ka kamrwai ka jong pi ki benta ki ba per ngi pen sita hakini ki sngi ki por ki bamenta ki kan thai ki la ki ba ki benta ki ba per la kalong hakano no ka kam la ni hakano ko no ka benta ka ba ki don mo kala balong ka kam la jong kala balong ki sap ki phong ki ba ki don mo atno kalong ka ba don kam ban yo ya ka jing kersan la kalong na yeng na sam ne na ki lok ki jo na ki ba ye ba thon ha ka jing sham ka jong pi kat no kalong ka ba don kam kajing kershan te kadai kabadan kam namar kalam kajing kershan em ngim yo men siam ban le kan ka kam te kajing kershan ning kong te kadai na yeng te nang tu kiwan ki parlok nang tu kiwan ling ba jong ki parlok te kai sayar kan nang tu te bat ni de ban lok ki bro ki bas ngoret khana ki bro ki stenat ngi kershan ngi kan kadai ba kata amar mo kiru teman ki juang kajing sarong ka alam kajing ja bat ngatrai ladang ilong ki bro ki bas ngoret habangi atre ya kono ka kambat no bat noru ngatrai ki don kajing sultanat mo ban nang beteng ban kershan ken ha ade hoi kum juru sitangi yo iru ba kidang pun ba pat ki ken thai ki ba don le se ka sam kim tip shanu kalat ban le mo ban wat shanu kilan bat kum ba pi ong mo pi yo kajing kershan le se na ka CMMGMP hatu sita ka ele se ka jing snow ka jong pi habangi yo kum kini ki jing kersan bat le se pila an batai kindiat kum no ngila ban nam ta ki reu kan thai mon ki badon ya ka sap le se ki ba per kum ka kamrwai kam tem kum no ki la ban yo ya kini ki lan kum ba pi la apply mo kum no ki la le se mentate macam jing shu kita kilat kinti namar kila update bet hi kada pikwa ban yo ban rong ha ka project kan ba pinyo ban roiling ba joka kila don killing kila don kini ban long ban register ya la jong ang tu ha te kila share pi tenga ngatharang tikanar ban ang bamenta baro ban pet phone baro bam don phone te kila don lagi jong ki Instagram kila don lagi jong ki phone kila i ba hi kila post ki ema lada ki don common kan kin don bet kalat ha lada sin ki shiong haba ngimwat hi kalat kum nu kan kan pli kadai mo ti ngathare teng hap persang ru di dai hoi kin dia kum ju sita hato pidon ne am ka jing smu pan namar piong pidon ka ban la jong pidon ru ha ka kwaya hato pidon ka jing smu ban le se ban poish ki rensan ki ba kham he le se ki ba shabar mo namar yo iki rensan ki ba per ki ailat ye ki khna ye ki samla ban pen iya kata ka sap
Hato pidon ka jing tumu ban poi sikirin sang ki bakam he. Kajing temu te dan hi namar ngila asdang temu ya kam tam kam ruai leng aku abanang pen kiu shushu kan te namar nikong asdang ban ruai ka longar jurai hindi ma te ngar sedang ban ruai shalong ruem te hata kapor empat ta kamdan keng baruai hindi long kidang ki ong bet ruai english se namar ba kim sutanat bat ngap te ngapat nga along du sim te hatu kapor along du sim nikong ani dah ruai jurai hindi kemat kam yat te ken ma nganang tu pan em tambang am de ban give up ila jong te ade ban fokus be hang tu namar ble ngai labu yang ngah benta hang tu ka benta namar buan kinong ruai ru kidan halaki jong ki sur kidan halaki jong ki long labu iki ban ruai ha ki sutanat jong ki ha te nga sedang ban du sim te mentapat hadin tu nga ong be em ngam du sim dengan sedang be ka ban la jong hi ha te nga sedang ka ban la jong ru 2020 23 kemta hi tengah asdang melik ruai keleng te menta ngongan sedang ban penmi nak kijing ruai la jang te ngan yat bet khmat kan ban yo ki show sabar eru ngila ju ruai teng hi sabaru la bun ki jaka sha dakhar eru kan nomar bang don bak kakui kakwaya bang omane bak kakui was cham bakwaya te la bun ha kiran san ki ba he eru ngala de ruai te ngakwa pat long kumta kan don kajong la jong kan kajong la jong ru kan kamut menta pirwai haki ktin English ngarwai kasiru English ru Hindi ru tamba nga fokus bahate haka Bollywood hikan haka Hindi to kendiat namar papikiran chapang kata habangi traya kanono kam kabalong pat ba mo bun sin yo kijing kan thok ki babun kham tam haba ngi jam sha ka benta ka ba ngim panan kam ya ka ktin la jong ki ai kijing kan thok le si ki ba kum ka nomi khmat mo antrei ki kam pat ba bat le si ka e ka jing yo men sim la ni ka jing do men sim ka ba phiju yo bun sin kata ka jing kan thok le buan ba ba ong bet kom no fi de kasi pi pen kiu pa ka jing roi thar kom no fi pen kiu pa ka jing roi jong ki wei ma te ngong kabaya nga la ai kata kasap bangan ruai ka tu ka tin teng ruai ka jing roi hindi em ngasurwai ngam tip re kamut ayuru buan sim ki saj ong yang ki parlok pirwai jing roi hindi tek tamba fikiran hindi pat film dang kamut film dang kan em long ngam ke syukur baik kum tu kendat kan te buan sim ki si ong yang kum no pirwai jing roi hindi tek tamba fikiran hindi film dang teng ong tip se kasap te ma te jing roi hindi teng ngala koloi te bangan len ki lyrics ke iru te teng ong kasap te ma teng dala post Instagram engum tur kidan me ki berba amai ni pite chiroi pitang chiroi hindi ma te bale film rajura khasi anga haba ki jira khasi ngar wai hi tambar hajira khasi pateng teng umdan bayu i long dan mi bala mut ban kan tho ya tu ka hindi te ma ta post jira khasi photali ro thrai ta post jira hindi ka wei nga thrai ki i tang jira hindi ka wei kadai dan mai kum gitai teng ong la ong ken long dan daman hakan ni ro nang post ka video jira hindi te ta bro long ba comments kum to kin dan bet hi ong bale fir wa jira pen kiu ya ka tin ki wei te ong ni ngam cuba pi era ngan sanga no cho om dei mo tang bangar wa nga pen kiu ya ka tin ki wei dei kadai ka ba ni stanat te kan ni ka kam ba kan stanat ban rai kum ni te nga post kum ni kan mo te ki parlak jonga ki ang ni ki bereng manta te kin dan me ki bakan thok kam ni ang dan ki bakan thok kam ni te chanu hi ni rungin kiu phi pat pishim kum no ye kini ki jing kan thok ha to pishim bakin long baki shi ang constructive criticism ma ki shi ang ha to pishim bakin pen bahaya phi ngate nga shim kum tahi nga shim bakan ni ka jing ong jong ki kanum kta ya ka e ka bangale manga ya ka e ka bangale manga nga khen ba ngam de bangale e ka basni ngale e ka babaha bangar wai te mdere em ngale e ka kambasni te nga khen nga shim ya ka jing ong jong ki das ngap ka ka banta ka dei hi ma bang nga de khasi tenga shai wai jing rai hindi te da khen ya ka gan liang ngari kasi I'm proud to be a kasi tangba nga proud ro ila jang manganang ruai hindi ngari kasi kadai ngide man susarang banginang susarang manganang hiktin di ma hoi mong bangi pen kiu ya kata ka ktin nei kata ka ktin re ka jing sarong ka de ban ba
bat langi de ki khasi ngila bat ban rai ki we ki we ki tien mo ni de masuk sana kata kum ki we ki bereu sibuk kiwan ki bereu na bar ma kanika state jangi jaka jangi te kini ingi rwa jura hindi kelengo em ani ki kena baik tek te pak rwai jing dari don nem tu teng ki darwai kasi ki wei pat ki jat benreu kim long tik re rengi ki kasi ngi la yo bentai baik tik ngi la yo khnang kata ka ngi la ubleu la ai khnang te ngi kata ka sap ka bakar pang don ki barwai pareng ru balang tik kom pareng don ki barwai handi ru tik kom handi don ki barwai ki kan tin ru lang ki wan baik te ka sur jongi so tanat bahan amarba piklam island bagi ni kijingkan tho kin penduk mensemi pi henry pi ai bakin pencelur namar ko pi omang idi masuk sarong banginang kat tatligi kitian taru umdai banginang kuman jong no banginang malumala sen bapilar bai kalami tiak patiak ngathare ki bru ki bapet kin lingno ba na ini ijaka iberen ma daya nujol baki ki jaka idang de iberen te na ini ijaka beren ni yo padai ki bru ki bedan sap haduk kata mo ti namal bangi yakrani kata ka benta tong ini sngap katu kat ni desi katu kat ni lan na inu ijing rai ba pisong tanan ma pi to ijing rai ngan rai da kasih mah kat ba pisong bet okey ka jing rai bang stenat et kam tu ma ong mane pi ka kamai la ko hok la sedang ban rai te mentar ngan rai kata hi mah jing do jing kermen ka pin long yangi Banshanya hublay kahok yang saki What I jing isi kante merau syirta Ban buat ki kentin sneng imei ipa Lanu ka pertai kan yo iyangi Simbo jing perkat ngin mat ya linti Thang ya ka syarak hari ka badum Wat ai bakan lip wat bu hapo krum so tenat ba iso jong pisita bat nginget ba ka tang kum ba pi ong ma tang ba pin kut hang ni henry pin poi shikiren san ki ba he ban ai kata ka jing sarong yala deshwa ma yo ublai ko pi ong ma bat kham tam yang ilang baro namar ba ada ngi kiu ni tang ba ngi kiu yala de pin kiu lang jat riu jungi mo ti ngi kermen bat ngi ngets kam ba pin poi shakata ka thong ka ba pibo bat kom juru ka kam ka ba pilaseng ba pinang kiu na ka we ka benta sha ka we pa te na ka benta ki pa lok jingi sha bangin pinwai le si ka khubor ka jong pista okey te sha bangin pen kut na yakan ka jingi keren ka jongi ngangets kam ba baro na pedang jong pi ba sngap yakan ka jingi keren jingi ba pin su tenat ma te ngaku aban ai men sim ru ya ki para samla hadu ki khna hadu baro ki bapet ya kan ka jinga karan ka jongi ba ngim dei ban le ran bat ngim dei ban long kita ki bro ki batieng ban tre ya kanu ka kam te bat ngi dei ban long ki bro ki bat tre hot iet ya ka kam kan sa iet ya pi te tang kita hi kubleshibun sita ka kubor ka pasong tanat hadu kata habang iet ya kanu ka kam ka bangi tre ka kam ru kan iet ngi hawan kedai ka beton kam hadu kata bangin so thu ya kata te sita ngikit pocket yang pi pinang kiu ha ka jing em ka jong pi ki kam ki jam ki jong pi kam tam ba pin poi sha ki thong ki ba bun le se ki ba phila bu na ka benta jong le demo ba na ka liang ka dit ki ma klayang ka na ai ku ble kum ju ya ka por ka jong pi kubleshibun ti palok kum tu ngio smo ye isam la sita hoon ka jinga lenti ka jong i kum ba ila ong kam shimla long ka basok ila haban kandu kat tu kat ni ki jing henry ringkat ka jing kershan na ka sarkar na ki ba yet pathoin na ka yeng ka sam la la ban poi she ki thong ki ba ila bu ha ka jing im henry dang don ru ki jing angnut ki babun ban poi she ki thong ki ba inang lesi inang don ban poi she ki benta ki ba pher ka jing im ka jong i ket bok riang i bat kum ka khubor ba ila ai mo tu ngin long ki brio ki baslor ngin amle ran mantre ka no ka kam bat bangin iet ya ka kam ka bangi tre khnang ba ka kam ka batre mangi kan iet ka layangi te palok hadu min dai syam yang bat pi ha ka wi pat ka benta khublei pi baro